ngana kali phi kakshat ayu kani klem artatien phin ong kadi kakshat no kalikai Henry ka jubab jong phi kanlong ka babakla bonangi nilai i kakshat no kalikai kadi ka weni kakshat bapongnam kabadon hajan soora bat ka bakring ba yakinong jungo kai parthai nalor ka jing itnat ba ka jing ithiang jong ka kadon ru ka khana basngusun ai bat bapang nut pet yagani kakshat marsan pet liak phin bakla ben bat kakshat no kalikai kani ka de Kasipi Falls kabadon ha Mount Elgon National Park ha Uganda bat ka khamrit bunsha ya ka no kalikai amtang ba Kasipi Falls ka sariyem ka no kalikai habangi pet Henry ka khana halor ka ni kakshat ru kathap sariyem thik kum kakshat no kalikai kakshat sipi kadon ha Kap Chorwa district basa ki tribal Sebei ha khtin Sebei lakhot sep ya ki jingthung basriem ya kalado ni ka pashor ki bemi shilinter jongawa sipi kat kum ka khana tang jogi Sebei tribe lai thu bakladon ka we ka kanthai ka bakarteng ka sipi ka bi i but we somla na ka tribe jongkahi kajulong karukom hajilong jongki Sebei tribe basisian biklaite kular bat kiwe ki tribe ki pendap hok yakata kular nam tagaburom jonga tribe borokowe kalajia ba ka tribe jonga sipi kala kular bat pensyong kurim yaka bat we shenrang ubadai nakawe pat ka tribe Henry ka sipi kala kantat namar kala don lupa ya usamla baka iye ubadai na ka tribe jongkahi kajingkita jongka pensyong kurim kalong persya yaka an jong ka Sebei tribe kumta kirang ba kilay kumar jumut ba kilaray ba pensyong kurim ba yaka dakabor hakas ni balabu ban pensyong kurim yaka kasipi kala pet bak na yeng baro kirang ba kilay betong yaka sipi katba kanang pet kala poy hakli jong kata kasyat kirang ba kilayo ban kerkut yaka kumta kamdon na chod akong way Henry ka no ha kakshat don kapor baki briuk UI ya karangai jongka bajo sngo baka yam hajan jong kata kakshat kata dei ka khana jong Kasipi Falls amla banlen ba ampa judon khana ha ka pathai bar okaway kaban penbang nut bat ka khana ka basungsun ai kat ka khana jong kakshat no kalikai Henry baro kikshat ki don yela ki jong ki khana kum kakshat dan klen ti perlok suma share lem ha comment box syapang ki we kikshat ki ba fitip ki ba don ha ga bri unyu trap kublish bun